Ka jingpin inia bat penkesan jongki arngut ki barjala ki bapnia ya ka karkhana sanjri ka batip kum ka MS Rubber Resource Private Limited ka bodon hamausmai riboy district kala shai ba ka dei ka bomdon nongrim na markani ka karkhana menta kala shakhang khadep no ha ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kani ka karkhana ka dei ka bolong trai dau Joginder Pal Kapur bat ki jingpin inia halor ka jingbom biangkot ka jongki dak bapin i ka khubor bakren mentrang ba ka jalao konrat ke sangma ka dei ka belaja ka arpuar tarik naitung arjar pusau haka singi bakaseng HYC Riboy District kalalej banjurep ya kate kakakna batru banpan ya kikot kisla ka jingkhang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ya kani ka kharkhana ka dei ka jingtoket ka bakila penlong na ka jingdon ki bo ujor badai hakapor baki jurep ka board kalap ba ka te ka kharkhana ka trekam klem kikot kisla ki bo biang kum ka jingbam penbiang ya kikot kisla ki bai dei kat kum ka air ak bat ka water ak jong ka Central Pollution Control Board CPCB ka Meghalaya State Pollution Control Board ka lei ban khang khadep ya kani ka kharkhana sanjri ha ka arpratrik noilar arjar pusau hapo ka jingelam wei engineer ba ka jingdon u extra assistant commissioner EAC na ka office DC Riboy uba Eric Kevin Khar haka janmit jong ka laipo tarik noilar arjar pusau ka kenhun usulong mel ka lei ban yakendo ekhe officer ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB bat haka jingyo ban yakren bo Dr. GH Charmang Meghalaya Forest Service MFS ubadei ru member secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board ulong bakila khang ya kate ka kharkhana ka dei namar ka jingbam penbiang ya kikot kisla kat kum ka air ak bat water ak jong ka Central Pollution Control Board CPCB kapalalap do assistant environment engineer kabakdo shai bakate ka kharkhana kalale bamsitnyo yaki kendon ka Central Pollution Control Board CPCB kabaki jaklia ki bami nakate ka kharkhana kalaru bankta ya ka ombat kaler ulai thuru baharengkat ka jingkhang kherdep ya ka kharkhana ka board kala pengat ya ka dain kuna ka ba arphundai lak 20,000 news pa sanpho kat kum ka kendon jong ka Central Pollution Control Board jingkhang i karkhana kam dei su ka kesenjam bertamai baru sekata hingi implement hingi erak water act nigi por ke jinglap jengi ngi set khang ji ba kibam dan ni kot islam badai nakaleng pollution be on consent ta hakbai dei ba kini ka kadi ka case kadi chpanga MS Resource Rubber Private Limited dia kini ngi la yo pediang ya ka complain ha ka Secretary Julai 2000 ta hadin nang ta officially ngi yo pediang khat sandare gaji kajiti bagi tho magi gadi chipau hadin bengela yo pediang dingi sim khia na makno no gajing complain ni gajing jor barbor ngi sim khia ta khani ka dei ka wai ni kita ngi sim khia ta hagasi ka bobori khantiu tare ngi la pha yo assistant environment engineer ban le verify ba ka complain gade ka ba genuine le ni ka baisha la ne teng na mar kadan gani ka competition na ka business yo le se ka complain kam long ka ba shisha yo fake ta antala one inspection official jing ni to karkum ki report bagi report mai ka pau shai ba kani ka kharkhana kamdani kot kisla hakar kom ka bai de bat ki era water act tala lab ru kharkhana ka dei ka ba air polluting and water polluting karkum ki contain science jongi ma ta hadin nang ta ngila ai ka closure notice ban khang ta me ka kharkhana ngila ai ka apu khandai tari banai benyo ar pusau ta hadin nang to makwa na office ngi kwa ban tip ba hadim bengila ya ka closure notice ne negar notice ban khang tad ante kala yo e got kisla ki bada ki badan ki bagi dai bat kane ngi pha ha ka khandai tri ko bana phra ar jar ar pusau ndai ka balongo kolong ba kane ka unit kampatio den ni kampatio ai ka tagajing ai notice jongi kidang ya operate full operation takat kum ka jinglap ngila pha do senior officer pade hagani ka inspection ka ba environmental engineer jengi ba YF lalu lalap bagade si kum report junior officer ngila ba kat kun ki categorization ka ba ID ka CPCB kani ka unit ka lade bangat ha green category ki umur attracted for consent ki haban apply consent andai ka ba phalang ni long ki claim board yi ki norms ki long kimya jaga tegelan tiga babet jaga jeka ban le deka boiler su ki thang di long illegal ki tedem gomi nama pelati bi bar ni gade gabai ni ki jeka walang non attainment ka ba ni ki por pauna ba ka jing jakale kale teng ngi sim khia ba ngani taran dangat namata kani ka daw ngila rangkar ba ka district administration leni ka office jong deputy commissioner kila trai lang bat kila haka apa pratri ubra ubnai ba pra ar pusau kila lai khang no
daga join daga lamba ka jing dan jong representative jong pollution ki industries bat ki office jong deputy commissioner dan nang ni sikamat nginang haban lek sentiat biang laga ka ya ka to sil bala sil ki lapan pai ni lada ki pen pai ngimban si ban ya do sinjam ko bakado kata gade ban file ko court case kata hai gade ko kom jong ni ma kat kom principle jong natural justice ni haban ailat ni haban pesngau tho ada ka bakado lada ki beru kim dan kaman ban bot tingin dan dak mbai bade tang kita hang lang isu tu apa ke jingya jika ni company hang thi khana kala aslam tu ka kai ka penlong pada ya ka media state pollution board ka bolong kan ka hadu dang kini kisi dang lekang atau kam dan kono ke jinglik banjurip ne kam dan kono ke jing bujor baik ha ka jing tip jong hi kadi ni kala dan lupa na dum shwa tapa kam he kum ni lagi por kanang ya si expand anda kala expand kini ki karkhana bagi tangi gini ginang he tale si le degi ne ha gitu ki por kum ne kum ju le se kana matra andre mata bade daga jing pen he jong ki tangi chimni gidan ring tu lagi bagi tangi gidi giding tagiding ngam no dong hantre nga suspect bagi long ki ba BBI kiding ngop dan kam to ngidan ni record bar khat hande ta kombong khtin is never too late ni lap singila la ga bari randa hantre je bom miswa ngam no kamen na mar ngam dadon slim hang ni dang ka ko ni for artat kat kun ki report barim jongi kada ga go down kombong ai bin ma ki upgrade ki por menswa kada ga go down tahadin mata kala no daga rubber processing unit tang ta kalau kata gayu ka land usage pattern ro kala affair kikot isla banan kam no kala affair ke atu kan dan empat kanu ka jingdain kuna na kaliang ka pollution control board abai dia ni khamtam kilapun khen ni tegi tendon hoy kadai biang tan halor ke ni kadan gawai ka formula ka bala penmi daga CPCB Central Pollution Control Board ngila ship thik ikeni ka formula ngila apply pat ka kuna ka bami ne ka bakai ne ka formula jang CPCB kolong arpo kantai lak sa pula hajar news pa san phau ya kan ni ngila da serve notice ki ha arpo kantai tarik benai binyo arjar arpo sa ta hado mata ka singi ngim pat yo jing siu le ni kono ka jing thok ba dai phang ke ni ki atang ka ba jing thok ba kim de ban ngat hantre antang kim de ban ngat ha ni ka consent hantre antang ngila ka zamin teknik officer jing ngila ba ka dai ya mentah ka ni ka pilih ka hapan kang tat anda kala ya kat kumi kendon mere ban ya tingin seribok ya kata ke closure notice ka ani ka sya dari kibo kum to kumbolo mataki kita kikot jadi don kam ke haban apply kum ki kikot ya haban yo atau kala mani kum ki no sine kisnong na kinu kyo ndem kikot abang ekon ani kidai thik tangi kot pollution ki bedai ke water act bat ke act manakong nakong syak kidai bandan ya consent to establish mut ban seng gitu karena kata ka hap apa water act bat ke act hadime ke layo ya ni consent to establish ni CTE kidan ki kendon bengi ai general condition specific condition sibu komenta kini ka hajika bakin pendan kam daga boilers ki pendan kam digidi ko thang bi ai katedem lu hale regi ya ni kendon jong i hapo CTE ngin sa ong ki bah hajika jong kini pi ha ban bu daga boilers kata dai kunuk sa hande ke babu ni kidan hadin ang ta sibu ngi la ai ki system kapor hapo consent to establish ta hapo ka system la ne pala system daga cross kila ban pan extension andai kada ko kapor ki deb ngila inspect inda inspect la dakila comply le ni kila bo thik ti kendan mengi tingi ai la ki bakin apply sa CTO ka pamot consent to operate kom license to operate ta ye kan ni CTO ba ding ya ban training manusnya ka pamot ngila ban juri bikin ni por kemla ban ya ila jo tu ye ketiga anjirul man husnem ngi manu banai amagi quarter kisa entah sin sinem ngila pet baik dadek pen kan kim yo su atu ka don empat nong ang ka ba long uni bri ula pen khen ka la ne ban kem yu ba de pengat yu ti tendon kata kan pepet mentang ngidang iya ki senjam ki bidang nongkong ya ngila ai ka fine ngila pak kang tapi artli kini kin apsua kum no comply lagi kini artli comply sebulan lagi kang dam ye mentah ta ka bamut ngimpat ya cuma ngin di mantang itu ka kuna buat dari bansiu hantai mata nalor la kang udang operate kemu senjam ka next step ka bamut direct support ya fa hapo ka environment protection act water act air act kada di provision sini fa
Hatu pibu por yang pada kanus tayo na ko na buli man siu na pada ni ko fa. Gani nila ay kumba dagan mo pakala hatsan singi nila ay pori. Dagan siu to menta ka almost kala jan ko di ka por. Iki senjama nang ni semat keputusan kan sim pada ko kut ko por. Yang hap paket kon gi kendan na maringi dan ka bor tang hapok kani ka. Lada ubriu si wingi kala bandan ka land attachment ka property attachment. Jadi kita ingin haban pai hakan ko pa mingila banyai. Hante ka ba ya menta ingin konsep da ka power jungi. Ingin yai bot tad hadu bangin na yo ai kani. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya